ublay ubalakha marway ka kitab probeb kalanong kabaningkong kadikhat kabapra kaong ko kikon to snap ya gajing hikay ukpa jong me but what landet ya ka hukum ka kami jong me nabagkin long ka pansniat ka burom ya ka kli jong me but kiken jeri baro saudong karendang jong me kastiu Paul sikinong Ephesus kalanong kabandriw kadikhat kabaningkong kong peki kun to kongo ia lagi kami kikpa hautrai namar kanei kalong kabadai ken to buram yala upa bat yala ka kami kabalong ka hukum kabaningkong badon jingkular ba menyo man ba bat ba menyo imslem ha kapertei kini kijing pule na kakten jong bulai unyarap ingi baro lang ki balai syak skori kakten jong bulai nagbenta kaburom jong uton ya banyo pendem ha bulai jing duai kaminya duai kokpa jong i wah beneng kaburom kajing ya ro kajing pendon burom bat kajing mane baro ngi asyame lang bajong kane kasngi kabamenta trai kabangi don hap khalor jong mane ulum saudang kabangi syong kenratbi jing itna jong kamaryang kisaki ya kaburom gajong me kotrai idon hagane kapor kabamenta kabangi don hapo kabalang hakabangi liyo atrai be ban pendep yaki program na kabenta ban penkhoj yaki lenti kisengkin ki saudang saukon ya kane kamaryang kabamela ai hangi bangin syongin sa haka trai be meyo i yaki kon gi syakri gi jong me ki bangyo ban pendep ya kane kabenta kalong kapor kabakodor bagi cingkit kle kabakrau yingi kum ki kon jame ban sumar khoj ya kane kamay maryang kabamela ai hangi namar kata trai rap ingi bangin snotho yagi jing dan kam jong kamaryang haji em jong hi bangin nang ko trai ban sumar khoj ya ka ban penne pensa ya ka ko trai ha kabamela ai ha ji em jong ki jing itnat ha kamaryang ki jing kordor ha kamaryang kadai ngi namar kata trai ya ka bangin sumar khoj ya ka khnang bangin yo ya ka umbam ka umdi ka babiang ngin yo ya ka ler ka bakhoj bangin la ban ring mensem bat ngin yo ru ya ka jingko jingkhya ka balong ka spa ka kodor ya ka jingem ka jongi kum ki khon ki jongme namar kata raya rapingi kum ki kristan bangi dai ban shem ka jingkit kle ka bakhya haba sumar khoj ya ka ne ka mai maryang ka ba mela ai ha ki em jongi bangin tengkai ke jingbo ka kodor jongme khnang ba ke badan saudong jong ka jem jongi kin sakhi ya ka buram ka jongme drive ngi twai Kadno kilo pia cok plastik. Hah? Tahano ki plastik. Pila thang. Toh. Balai bagajing sang samla ka penbeja kena ke program. Balai ka pak tam plastik ya pi. Hah? Ba? Jaklia palat. Pisngau tu kata kajing jaklia. Hah? Susu. Tipi ojing hikai ayu. Hah? Pi ojing hikai ayu. Pi kan mau ka Bible. Pi pule akan ka Bible borok ka wei. Ha kapor bau Jisu udang kena. Pi syam bau Jisu pan chips. Hah? Syam. No ta Bible bola ta bu Jisu pan chips laka kami nok pa. Upan alumuri upan pisam. Jisu ang apor barang rit kumpiong me pentit chips. Wong kumta. Umjo ang pentit chips pen kle alumuri. Namar balai ujisu udah ukna uba tips ngi nang ta uba uba krip uba kumno ulong uba tips ngi uba ko ngu na mikimik pa uko ngu ya kikimik pa lada kikimik pa ki ong kumno unget ko ngu
Pi jam yala ime ila kumno ya pi porbadang rit ila kumno ime itu mi ba nda pi amro nenam namar balai ime ijnam ya pi ti pi ijnam ya ime tekane ka pisang menta ka dai kamay ayu kamay mariang yong kamay denam balay yong kamay kane ka mariang baro saudong yong ka kamay balay yong kamay kai ayu yangi kai ler kai ler balakum no ban pangat ban ring mensim klam kaler phila banem nanta kai ayu kacing sang samla ka penbej ya kana ka program na ka banta ban sumar ya ka may mariang kata kadai ka wei kathong jong kacing sang samla ban persno tu api ba phimdai ban le aja khlia ban panja khlia ban le si denam nang ta kawai pat ka banta ka dei ban rakhi ya ka Chris smasto manona pedeng jong ki bala kham samla khandiat lei ta sum khli sum da dei shampoo ada sum shampoo nladep sum shampoo bread na plastik denam penkut jalade adila style sum da shampoo bread ke plastik jaklianem kisngo bakila sngo standar ba nrei kajing bit kasong kulai denam kajing bit kasong kulai penkut jalade nrei bread no ek plastik kata kadai kacing hikai kabom dei setia bangin la kumta denam ngiju penkhuat ji plau yiki kisam gijongi pitarai ba simik plastik na plau jongi bread sha plau jong kiwe kalong kumno kinong kumno kibreu kinong kumno kinsya tarai simik plastik nak plau jongi sari ka plau the sabar jong sa plau jong kibreu kinong kumno tarai da udi ya me mi the ane te kalong kumju em da pite ang no ro da pibrat ang ro kalong kumju sim nomor kata bangide bandon ya kacing kit kli bangimdei ban pencak kli ay kamarian nomor kadai kamay mariang kabaay di yangi dadangi pencak kli ay kamarian lesi kan wanra ay jingpang ki baharukom jingpang ki babunjat ki ba imla banjir tilong ki ba le khuj umde ban la khuj tang yalade khuj tang kamet jungi kalabiang kampat biang pura hendrai dia ban pen khuj ya kamai meriang ru ni dia bandan ya kana ka cingkit kli bang ma nan sedang nang no sedang manga bang sedang nga Wing sedang ti karwan rae kajing khuj akamai meriang to citi jongpol siki Filipi kalau nong kabaar bar kadkhot kabasan gongkum ni toyo ya kane kajing mut api kabalalong ru au Chris Jisu ubah haba ulalong hakadur ublay simlenyeu ya gaban bat ban long marengkat bat ublay
Hendrai ula pun sudah ya ledi. Udah sim ya gadur merau. Haba ula jalang hagajing serim ki breu. Ti haba la siam yu hagarukom kum breu. Ula lerit ya ledi. Haba ula jalang uba kongo wat hadu kajingiap. Hoat kajingiap kading penakeng. Hios nyonam ya kena kaktin kajong ublay. Kane kaktin kajong ublay. Kaya tu yang i ba menba ujisu. Ulawan hakane ka pertei hakadur kumu breu. Haba ujisu wan kumu breu. Ulong kum nga kumpi. Berhaba uwan kumu breu ula kumno. Anggak tien ka jong blei ba. Ulanang ya ga jingko ngu ya ki ru kiba ulasya asngap. Ulanang ya ga jing ko ngu kane kawai ka badan kamtam. Tiki khun kong kumno ka to kaktien ka jong blei. Tiki khun to ko ngu ya kikmikik pa. Mirake ya ka Christmas balai. Lakai ujisu. Ya ujisu la pa dau blai. Baru ujisu shimla ang ya ujisu nai ko pa. Ang shimla ang ya ublai. Ya lo jong ko pa nai ko pa nganom lai sa kapertei. Hendrai la shem ba ulong uba. Ko ngu e hukum ukpa ban wan hiar sa kapertei ban penim yaki breu bar kata ka jing ko ngu ka jong ujisu kamde tang sitang por habala sanar pna yu ulasya hakading pna namar balai ko ngu ya ka hukum ka jong ukpa uba habneng berkata ka jing ko ngu ka jong ka dai hadu ka jingiap ka jing ko ngu ka jong jisu ya lau kupa kalong hadu ka jingiap piru kumki kena ki berit ko ngu ya laki kimik pa hadu banda temen hadu anda layap hadu banda yap dari bandan ya ka jing ko ngu namar ka jing ko ngu ka kam krau ban ya ka jing kenya ong ka tin ka jong blai ka kam krau ban ya ka jing kenya ka jong jisu alor ka ding pna ngalaban ang kumta namar balai ladau jisu shim la ka ngu e ka hukum ka jong ukpa ka jing kenyaru ka namdan dia namar kata ka kam krau ka jing ko ngu namar kata pi ki khna long ki ba ko ngu ya ka jing ikai jong ki samla ko ngu e ka jing ikai jong ki kimikik pa ko ngu e jing ikai jong ki hnen jong pi ban le kum no ban sumarno nadu menta ka sngi ya ka neka sinong ka thau ka mai mariang ka bau blai ola ai hangi kular kimikik pa ka banan kong e kalong ba kidon kam ya ka jing ko ngu ban pendem ban penrit jaladi ha kibakam halor namar kajing ko ngu kumongolong mene bakalo kakam krau ban ya kajing kenya wat ujisu khun jong blairu uko ngu te katno tam mangile kibreu ngilong tang kibreu ngide bandan ya kene kajing ko ngu naga benta bangin tengkai ka mai mariang bat kham tamru bangin ko ngu ya laki kimikik pa bat ko ngu ru ya ublai ubla isnai na benta jungi bat ngin ko ngu hakamon ka jong u khnang bangin yo ban im islam na ka sla ka khando komong khtin jong ublai bat kumjuru hakawai ka sngi ngin yo ban don benta hakata kari ka jong utrai tu ublai yo ban garku na ka benta ka brom jong u amen tersara tilada uding bedang tung bedang rit lada ukun tiunda lahe uyang betnya ukun takadau ba soong ba lada pi kena hile khut sumar khut ki smart pan kule kita juble ki light pan bam ni kita kicing bam ba pan sni ka me jompi anda pila he ro kin bam kino kicing bam
Bang gibakutnya gibasnya. Gibakut takadau ya fix ongki persara jongka jing sen samla bat kumjuro jongka sunong katau bat kumjuro jong kayin kasem dengan syuai tak kaji kublai ba ke Christmas basuk bat bakmen ya pilang baro de pi kublai ere nga ai ngasnya ore pi kublai ere saya ngabu ini samla wai mela pencet jai pi chai pi doang om kublai ya baro bis jisa kena jisa samla ni mana syukuli yang itu priyo nanti berteng itu priyo bala ai subhai ni kum kalam kum ka donation priyo yangi ya kali yang jungi kum kasih kena ni kasih samla bala ngi kowe ban banai ya to priyo ri tang kowe mau priyo jisa ku priyo bala subha bala ai la magri donation priyo jisa ku yo no ya ayu kami ya kai kasam jumpa kowe teh kana ko problem ta ini peluai no ingin ngaji sing jungi halal ni ulum but saya kedua saya ka Chris man Merry Christmas si Pibro ha di bat senam tumai basubak meni Pibro nomor tempat yang